Ïaroh ïa U Trai. To ngin ïa pule ha kane ka por na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 16. Ïa kaba ngi la ju ïohsngew na ka por sha ka por, ïa kaba ngi la ju ïohsngew ruh bun bun sien ïa kane ka dkhot, ïa kaba U Trai Jisu u ong kumne: Phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga nga la jied ïa phi. Jisu u ong kumno? Phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga nga la jied ïa phi. Phi sngew kumno, Trai, dei ne ym dei na ma phi kita? Ha? Ni kum ïa nga. Phi lah ban ong kum ïa nga U Trai u jied. Kum ïa nga. Nga kwah ban ong ïa phi, kane ka kyntien kam dei kaba U Trai u kren tang ïa ki synran, hynrei nga sngew u jied ïa ngi lung baroh. Amen. U ong phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga nga la jied ïa phi, kynmaw ba phi dei ki briew kiba la shah jied. Phi dei kiei? Phi dei kiei? Ong nga dei ba la shah jied. Ym dei ba shah kyntait. Ïaroh ïa U Trai, ani te shah kyntait da kano ka pang ka mynsiem. Hynrei nga ainguh ba U Trai jong ngi um ju kyntait. Hynrei u dei uba jied. Ïaroh ïa U Trai. Kynmaw kane kawei, phi dei ki briew kiba la shah jied. Ong amen. Ong nga dei ba la shah jied. Shu buh phi shah jied ban trei kano kano ka jingtrei. Shu buh phi shah jied da ka sorkar ban trei ha ka kam sorkar. Ne phi shah jied mo ban ïaleh football na ka ri India. Ne ban ïaleh cricket na ka ri India. Lane phi shah jied te. Bad shisien ba phi la shah jied, kynmaw ba kita kiba jied em ki don ïa ka jingbahkhlieh halor jong phi. Amen. Kin bahkhlieh ïa phi. Bad nga sngew em haba U Trai u jied ïa phi, ym dei tang ba shu jied kumto, hynrei u bahkhlieh ruh ïa ka jingim ka jong phi. Amen. Bad haba U Trai u jied, haba ong jied, sngewbang, hynrei ka dei ruh kaba slang. Dang kumno mynta? Namar shisien ba U Trai u jied, ym dei tang ba u shu jied, hynrei u pynïakhlad ïa phi ruh na kata kiei kiei kaba phi ïeit. Na kaei kaei kaba phi ju bang. Na kaei kaei kaba phi ju sngewtynnat. U Trai u pynïakhlad. Te ka daw ïa kaei kaei kaba ngi ju bang, oh, shisien ba U Trai u la jied, ngi hap ban ïehnoh ïa kita bad teng teng ka long kaba kthang. Bad nga kwah ban ong ïa phi ba U Trai u dei U Blei uba jied. Bad nga ngeit u jied ïa phi. U jied ïa nga, u jied ïa phi, u jied ïa baroh kita kiba ïohsngew ïa ka sur ka jong u, nga jied ïa phi. Amen. Nga shu pyrkhat ïa lade, ong, te U Trai u jied kum ïa nga. Nga ngam bna ei kumno U Trai u jied ïa nga. Hynrei haba nga pyrkhat mynta te, pleng shisha u la jied U Trai ïa nga. Namar haduh ka por ba la kha ïa nga em, u don u thung, phi tip ne, ka kpoh jong nga ba heh ha. Mih nangne, mih nangne, nangne, i mei i la tieng ha, i ong la ïap mat ne khyllung. Mih ba heh ba heh ita ki thung, i ong. Bad nga hap sah hospital haduh katno sngi shuh. Sa ar bnai lai bnai, namar ba don kita ki thung. Nga sngew beit ba u Soitan ruh em u la dep ithuh lypa. Te ka daw u wan ban ïaleh ïa kita kiba la jied. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, lada U Trai u jied ïa phi, u Soitan un ym ïeh ïa phi kumto mo. Ïaroh ïa U Trai. Te ka daw shisien ba U Trai u jied ïa phi, Soitan um ong, em, une ym dei ho. Lada u ong dei jong nga, te ong, u thap met ïa phi. Hynrei namar ba phi phim dei em, un ïaleh pyrshah ïa phi. Te dei ta ka jingim ka jong phi, haba U Trai u jied, kam dei ka jingim kaba, shi ong da ka ktien phareng, ka jingim kaba phi im ha kata ka beds of roses, ne ba shu thiah ha kata ki jingthiah jong ki tiew kulat. Hynrei phi hap ban ïaid ha kata ki shiah jong ka jingim kaba thar, kaba pang, kaba kynjut. Hynrei nga sngewtynnat ba ïa kane kawei ba U Trai u ong, nga nga la jied ïa phi. Amen. Phi phim shym la jied ha ka por ba phim poi pyrkhat, ha ka por phim kynmaw, U Trai u jied ïa phi. Phi phim shym la jied ïa u, kynmaw ïa kata, ym dei ba jied ngi. Dang shisien nga dang ïakren ïa i shathie sha South. Por ba duwai kumto, ong, I accept you, Jesus. Ka kyntien accept ym dei ban ong ba ngi ngi accept ïa u Jisu. Dei u Jisu uba accept ïa ngi. Kaei kaba ngi dei ban leh ka long ngi receive ïa u, ngi pdiang ïa u. Phi accept, receive ka shu syriem ma ka kyntien, tangba kam dei pat kajuh ka kyntien. Dei u Trai uba accept ïa ngi, ïa kaei kaba ngi ngi long, bad haba u accept ïa ngi, haba u pdiang ïa ngi, dei hangta ba u pynlong ïa ngi ïa kaei kaba u kwah ïa ngi ba ngi ngin long. Amen. Ïaroh ïa u Trai. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, sngewtynnat lada phi ïohsngew ba u Trai u jied. Bad u ong em, naduh shuwa ba phin don ha ka kpoh jong ka kmie nga la dep jied ïa phi. Nga la dep ithuh ïa phi. Amen. Sngewtynnat em? U ong ïa kita ki kyntien ïano, u ong ïa u Jeremiah, u ong shuwa ba men don ha ka kpoh jong ka kmie nga la dep ithuh ïa me. Bad nga la dep ban jied ïa me ruh ba men long uei, u nongïathuhlypa. Phin da peit ïa ka jingim ka jong u Jeremiah, ta ka daw u Jeremiah u ong nga dang khynnah than, u ong ngam nang ban kren. Namar u tip ba shisien ba jied U Blei em ka lynti kam dei kaba suk. Namar u Jeremiah haba u dei u shakri jong U Blei, u hap ban ïalong pyrshah bad ki briew. Ym dei ban shu ïa thap met ban jyllud. Oi ba ka dei. Ba ma phi ka dei. Im pop im jyllud. Im la ka im. Are. Haba la jied da U Blei, nga ong ïa phi, ka jingim em ka dei kaba sohsat. Teng teng u Jeremiah um kwah ban kren, hynrei U Blei u ong hap kren. Haba kren em, ka long pyrshah bad dei hangta ki briew kim ju sngewtynnat. Te dei hangta ïa ki shakri kiba shisha ki jong U Blei, ki briew kim ju sngewtynnat. Haba phi kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka waitlam. U Jisu u ong ngam shym la wan ban buh ïa ka jingsuk ha kane ka pyrthei, hynrei kaei? Ka wait. Te ka daw uno uno u briew ïa kaba la jied da U Trai, u ai ka wait, u ai ka wait. U leh ïa u wait. Ban buhrieh asop em, ban talan. Ban leit dung ruh. Te dei hangta uno uno u briew ba la jied da U Trai u don ïa ka wait. Bad ka wait ka dei kata haba phi kren ka pynïakhlad. Mait na ka wait phak, ka pait ka dieng. Ka pait ka doh ruh, ka pait ka shyieng ruh. Te dei hangta ka wait ka pynïakhlad. Te dei hangta phi don ïa ka ktien ka jong U Blei la pynïakhlad ïa phi na kane ka pyrthei. Amen. La phi sngewbang katba sngewbang ruh, hynrei haba U Blei u la jied ïa phi, u pynïakhlad ïa phi. Te ka daw ngim lah ban long kumjuh kumba ka pyrthei ka long. Ngim lah ban leh kumjuh kumba ka pyrthei ka leh. Ngim lah ban pyrkhat kumba ka pyrthei ka pyrkhat. Lane ban shakri Blei kumba ka pyrthei ka shakri. Namar haba ngi ïoh ïa U Trai, ngi ïoh ïa ka waitlam, ba ka waitlam ka dei ka ktien, ba ka dei ka ktien kaba pynïakhlad ïa ka jingdum na ka jingshai. Ka ktien ka jong U Blei ka pynïakhlad ïa kata ka bym shisha na kata kaba shisha. Ïa ka jingïap, ïa ka jingim, ka dujok bad ka bneng. Phak, ym lah ban ïasnoh lang. Ym lah ban ïakhleh lang. Ym lah ban ïabit lang. Haba la jied da U Blei, ka dei ka jingim kaba la pynïakhlad ïa lade. Amen. Te dei hangta phin da kynmaw ïa kane kawei, nga kwah ban kren ha kane ka por ïa kita ki briew ha ka Baibl, ïa kaba U Blei haba u jied u leh aïu. Lada phi peit u briew ha ka Baibl, lada ngi peit ïa ka jingim ka jong u Abraham, U Blei u jied ïa u Abraham, uba ka la long u Abraham hadien. Bad haba u jied u ong, me hap ban mih noh na ka ïing u kpa jong me, na ki kur jong me, me hap ban mih noh na kane ka shnong ka jong me, sha kata ka ri ngan pyni me. U Blei u khlem pyni lypa ha phi, ïa ka map ong peit kan long kumne, ngan pyni lypa ïa me, kan long kumto, kan long kumto, kumto. U ong ngan pyni ïa me. Ngan sa pyni ïa me. Ym dei ba ngan pyni mynta ïa me, hynrei ngan sa pyni ïa me. Bad u Abraham haba U Blei u khot u mih la ka mih, bad haba u mih um tip u leit shaei ruh. Ba ka jingim jong u kam dei ka jingim kaba long ani subang beit. Ka jingim jong u Abraham teng teng u hap ïaid lem bad ki jingkyrduh, u ïaid hapdeng ki jingma, hapdeng ki jingsheptieng. Um tip shaei ruh. Bad la pynïakhlad ïa u na ka ïing jong u kpa, na ka shnong, na ka kur. La pynïakhlad. Haba U Blei u jied, haba U Blei u khot, hap mih te. Ym lah ban ïadon lang. Bad ngi peit ïa ka jingim ka jong u Abraham. Namar ba u kohnguh, U Blei u da kular ïa u. Namar ba u kohnguh u kular. Ba dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ba ka jingkular ka jong U Blei ka dei tang na bynta kita kiba kohnguh. Amen. Amen. U Blei u kular ïa phi. U ong kumne, u ong phi phim shym la jied ïa nga, nga la jied ïa phi. Bad u ong nga la leh aïu de ïa phi? Nga la thung ïa phi, nga establish ïa phi. Bad shisien ba U Trai u thung, ym don ba lah ban rat. Amen. Da thung hi te. Don shipor bad shipor la jah noh. Bad nga kwah ban ong ïa kane, ka don ha ka ktien ka jong U Blei ba ka la don ka jingïakren ba haba ki apostol ki leit ïalap na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, la pynkhih win ïa kita ki shnong, bad shibun ki mynsiem ki kylla kaba mut, bad ki briew ki ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad hangta la pyndom la pynshrai ïa kiba bun. Ani ki ong kine te ki la leh palat shisha. Kine te ban ai lad ïa kine kumne em. Ani ni, ani kane ka niam jong ngi te ka la kut tat tang katno. Ka Baibl ka ong ne, la phi pule Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 5, ka dkhot ka 33, ka ong kumne. Hynrei haba ki la ïohsngew ïa kane ki la bitar eh lep, bad ki la thmu ban pynïap noh ïa ki. Hynrei haba ki la ïeng joit, uwei na kata ka dorbar, u Pharisi uba kyrteng u Gamaliel, u nonghikai ka hukum, uba don burom na u paidbah baroh, u la hukum ban pynmih noh shabar shaphang kita ki briew. Bad u la ong ha ki, ko phi ki rangbah Israel, to sumar ïa lade shaphang kine ki briew, aïu ba phin leh. Namar mynshuwa kine ki sngi la mih u Theudas, uba la kren sarong ïa lade ba u long ma u uwei. Ha u la ïasoh lang kumba 400 ki rangbah ïa kaba la pynïap noh. Bad ïa kita baroh kat kiba la kohnguh ïa u la pynsakma noh, bad kim shym la long ei ei ruh. Hadien une u la mih ruh u Judas uba na Galilea, ha kita ki sngi jong ka jingkheiñ kata ka hima, ba la ring noh ïa u bad ki paidbah hadien jong u, bad u ruh u la ïap noh, bad kita baroh ïa kiba la kohnguh ïa u la pynsakma noh. Te mynta nga ong ha phi, to kynran noh na kine ki briew, to ïeh noh ïa ki. Namar lada kane ka jingsylla lane kane ka jingleh ka long na ki briew, kan dam noh. Hynrei lada ka long na U Blei, phim lah ban pyndam noh ïa ki. Ïoh ba yn shem ïa phi pynban ki nongïaleh ïa U Blei. U Gamaliel u dei u mentor lane u dei u nonghikai jong u apostol Paul mynba u dang long u Saul. U Gamaliel u dei u scholar uba khraw tam ha kato ka por. Bad haba ka la don kane ka jingïakren, ka jingïabishar, ka jingïabitar ban pynïap noh ïa ki apostol, u Gamaliel u ong, ai wat leh kulmar kumne. Ong mynshuwa la mih uta u Theudas, la mih uta u Judas, bad kine ki dei kiba long ordinary, bad haba ki la ïap ka kut noh ka movement ka jong ki. Hynrei ïa kine wat ktah. Namar lada ka dei na U Blei kan ïeng, lada kam dei na U Blei kan kyllon. Ta ka daw ong, ïeh sha peit ïa hangto. Namar lada ka dei na U Blei, phi phin ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ta ka long kaba ma ba phin ïaleh pyrshah ïa U Blei. Ta dei hangta une u sngewthuh, u ong ba lada ka dei na ki briew kan kut noh, lada ka dei na U Blei kan ïeng. Ta dei hangta une u sngewthuh, bad ngi hap ban sngewthuh ïa kata ruh, ba ngi ngi dei ki briew kiba U Blei u la thung. Bad shisien ba U Trai u thung, ym dei ba la thung hi ki briew, hynrei ba la thung U Trai. Bad shisien ba U Trai u thung, ka jingim jong phi kan ïeng beit. Ka jingshakri jong phi kan ïeng beit. Ka jingim jong phi kan ïeng beit. Mar shisien ba U Trai u thung kan phuh. U Trai ba bha kti. Don kiba bha kti, shu buh tok symbai em, ui, la mih bha ïa. Ba nga kwah ban ong ïa phi ba U Trai jong ngi u dei ba bha kti. Amen. Ba u buh ma u ïa kiei kiei, u thaw ma u ïa kiei kiei. Bad haba u thaw ïa ngi te, bha kti ruh U Trai. Ka jingtriem kaba la palat U Trai. Katno ngut na pdeng jong phi phi long syriem? Ba long kumjuh kumjuh. Lait tang ki twins. Bad ki twins em tang ki mei kpa tang ki ithuh hi ba ka don ka jingïapher. Fingerprint te ka ïapher. Ka iris, ka retina ka jong ki ka pher. Lada wat dei mynta ki twins ruh. U Blei um shym la thaw u juh u briew ha kane ka pyrthei. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, U Blei um shym la thaw ban ïalong lang mar kumjuh, hynrei tang kawei u ong, nga la thied ïa phi da ka dorba ka snam, bad nga la jied ïa phi, bad nga la thung ïa phi, bad phin long kiba seisoh. Amen. U ong hangto ba phin long kiba ïai leit, bad phin long kiba seisoh, bad ki soh jong phi kin long kiba ïaineh. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei bad ïa ka plan jong U Blei ym don ba lah ban rat. Amen. Ym don ba lah pynduh ïa ka plan jong U Blei. U Gamaliel u sngewthuh ïa kata, ong lada ka la dei na U Blei kan ïeng. Nga kynmaw kane ka ministry ka jong ngi, ngi ruh teng teng ha ka por kaba la dei ban khang noh, ngi ong kumta, ym don pisa shuh, ym don ei shuh. Nga trai Blei ïohsngew ïa kata ka story. Lada ka dei ba pynïeng ki briew, ngin ïa khang tala noh. Lada ka dei na U Blei kan ïeng. Bad U Blei u pynïeng. Ïa Trai. Haleluya. Ïa kaei kaba U Blei u pynïeng ym don ba lah ban rat. Ïa kaei kaba U Blei u la thung ym don ba lah ban pynsniew. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, haba U Blei u la thung ïa phi, ka jingim ka sngewbang palat hynrei ka slang ruh. Tang ba lada don pat bad U Trai, kata ka jingslang baroh em ka kylla beit ka jingbang. Amen. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ka jingïaid lynti ka jong u Abraham kam dei kaba suk. U hap ban ïaid na kawei ka jingeh sha kawei ka jingeh, haduh u poi sha u Pharaoh. U Pharaoh u ong, nga itynnad ïa kane ka briew. U ong, kaei kane? U ong, ka para jong nga. Ong dei ka tnga jong nga, ong la ïap nga shibit sha dung nga. Kaei kane? Ka para. Te dei hangta. Oh, ka dei ka para jong me. Ani, u leh bha te phi, to ngan long kynum noh nga ïa me. Ai, kynum jong nga, ngan kyrkhu ïa ine i kynum. Oh, bless lei ki la ka. Oh, Pharaoh ïa i Abraham. Hynrei U Blei u pynpaw ba kane kam dei ka para, ka dei ka tnga. Nga trai next day wan, peit pa Abraham, pat tok ïa nga. Ba shane nga kwah ban ong ïa phi, lada U Blei u la jied ïa phi, ym don uei uei uba lah ban lute ïa kata kaba dei ka jong phi. Amen. Wat hapdeng ka jingsheptieng ruh te, hynrei U Blei un ïada ïa kata ka property ka jong phi, lane ïa kata kaba dei hok ka jong phi. Wat ïa ka jingim ka jong phi, u Soitan un ym lah ban lute. Amen. Bad hadien nangta u la tip ïa kata, um shym la shim, u la knieh lut. U ong, u ai biang te. U ong, khie me shim, rah noh ïa kane. Namar u tieng, namar U Blei wan paw ha u kata ka miet, ong, wat leh kam kai lei ïa kane. Wat ktah te, wat ktah. I Pharaoh, ha? Ai nguh ïa U Trai. Haleluya. Ba ka jingïaid lynti ka jong u Abraham ka dei kata, u ïaid ha ka ri khlaw, u ïaid sharum shaneng, u ïaid poi ka ri kylleng. Khot U Blei shaei um tip. Hynrei namar ba u kohnguh ngi i ïa ka finishing ka jong U Blei, ïa kata kaba kut ka jong ka jingim ka jong u Abraham. Ka lynnong kaba 24 ka ïathuh hangto ba ynda ba u Abraham u la tymmen, U Blei u la kyrkhu ïa u Abraham ha kiei kiei baroh. Amen. U la pyndep ïa ka jingkular ka jong u na ka bynta u Abraham. Te dei na ka ktien ka jong U Blei ka ong, shisien ba nga la khot ïa phi, nga don ïa ka jingthmu kaba bha na ka bynta jong phi. For I know the plans I have for you. Nga don ïa kata ka jingmut kaba bha na ka bynta jong phi. Ka jingmut jong nga ka dei ka jingmut jong ka jingbha, ym dei jong ka jingsniew. Ban kyrkhu ïa phi, ym ban tim ïa phi. Ba ban leh aïu? Ban ai ïa phi ïa kata ka jingkyrmen bad ka lawei ha ka por kaba kut ka jong phi. Ba phi tip ne em? U Trai jong ngi u don beit la ka jong ka plan. Da ka daw wat ju ïaid da ka plan ka jong phi. Pule ka ktien jong U Blei. Kohnguh ïa kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. Ba ka ktien jong U Blei kan ym batai lut re ïa ka jingim ka jong phi, yn jia aïu hadien. Shu kohnguh mynta ka sngi, pule mynta ka sngi, phi ïoh tu ka dkhot. Oh, kane ka dkhot ngan leh mynta ka sngi. Ïaroh ïa U Trai. Kawei ka dkhot ka ong kumno, shu phi ïoh pule kato na ka 1 Ïoannis ka lynnong ba 3 dkhot 18 ka ong, ko hep ba ïeit, ka ong ba to ai ba ngin long kita kiba ïeit paralok. Ïeit ba paralok hi, ym dei ba shu ïeit tang da kaei? Da ka ktien, da ka thylliej, hynrei ha ka jingleh bad ha ka jingshisha. Te la phi ïoh ïa ka ktien, okay, mynta ka sngi nga hap leh ïa kane. Ba nga hap ïeit ïa ki briew. Phi ïoh pule tak nangto, phi ïoh tak nangto, im ïa kata ka ktien ha kata ka sngi. Amen. Wat nym pyrkhat, bun ki briew ki wan kylli, kylli ïa nga mo teng teng ki kylli kiei kiei. Oh, da dep nangta sa mrad khlaw leh kumno. Nga tang kane mynta ruh phim pat leh ei. I pyrkhat shu kata ban sa wan. Im shu ka jingim mynta. Kaba ïadei dur bad U Blei. Kwah tip ïa kaei, kwah tip ïa kaei, kwah tip ïa kata kiei. Bha da tip ruh, tang ba kan myntoi ïa u da tip khlem da leh pat. Ïa kaba mynta te, ïa pyrkhat ri to mrad khlaw, pyrkhat shu kane mynta. Namar la ngi la im ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba mynta, ïa kata kaban sa wan ngi la best bet. Amen. Te dei ta u Abraham u la kohnguh. U hap ban ïeh ka ïing kpa kmie jong u baroh ki kur, oh, bye bye lut baroh khoit. Shaei men leit? Tip. Teng teng U Blei khot ïa phi. Sha U Blei khot ïa phi, ho la khot. Shaei men leit? Tip. Men trei um tip. Nang kti thli suda um tip leit shaei ruh. Nga kynmaw ka por ba nga ong ngan shakri U Trai, ki don ki briew. Mano siew tulop ïa me? Siew Blei, khot Blei, siew Blei. Teng teng da pyrkhat shisha ba ka jadoh. Ani shisha mo. Im kumno phi? Bsa khun kumno phi? Ani da pyrkhat shisha ïa kata sngewtieng. Hynrei haba U Blei u khot, ong la tip nga, ba khlieh nga ïa me. La khot nga ïa em, te la biang. Shu kohnguh beit. Ba ka dei kata phin peit sa uwei de u briew ha ka ktien ka jong U Blei. Ba uta u dei u Moses. U Moses em, u dei u briew ïa kaba U Blei u khot ïa u na ka ri Egypt ban leit sha ri khlaw. Ban leit ïa u. U khot na ka ri Egypt ïa kaba u dei kum u prince, u dei u khun syiem, u shong to ha ka spah ka phew, u shong ha ka burom, u shong ha ka jingdon jingem kaba, ka jingim ka jong u ka dei beit ka jingim, ka ktien phareng ka ong a life of luxury. Ma kaba don lut. Thap kti. Ki la wan ki nongshad, phi kwah ngan shad. Thap kti. Kwah aïu syiem? Kwah jingbam, te la wanrah jingbam. Kwah aïu, ïoh lut. Hynrei U Blei u khot ïa u nangta sha ri khlaw. Ba u hap ban pynïakhlad ïalade na kita ka Egypt. Amen. U hap ban pynïakhlad ïalade na ka Egypt. Namar ba U Blei u don ka jingthmu ba un long u nongïalam ban pyllait ïa kita kiba don ha Egypt. Amen. Ka jingim ka jong u Moses, la 40 snem ka jingim kaba im beit ha ka spah ka phew, ha ka kyrhai jong ka jingim. Kynsan kynsan u poi sha ri khlaw. Ka jingim kaba kynjah, ka jingim kaba tyrkhong, ka jingim kaba marwei. Leh ïa ka kam ruh. Ap langbrot. Ha shnong mynshuwa ha ka ri jong u, u don nongap langbrot shibun. Ai tulop hi Moses. Katno leit tu ka bai ap langbrot ma. Siew. Na ka treasury ka jong u. Mynta ma u hi u hap leit long u nongap langbrot sha ri khlaw. Te ruh ym dei langbrot la jong ha. Langbrot jong no, jong i kthaw. Shuwa pynïap i langbrot, i kthaw long pynïap ni langbrot. Te phi. Dok kthaw to biang pyrshah pynïap hi ym lei lei. Ta te u lah ban pynïap. Lo kthaw ong em long to e shuwa. To kthaw. Pyrkhat ka jingim. Ba U Blei u khot. Um tip, jia ïa ka jingim jong u, um tip. Hynrei haba la dap 40 snem, pleng u ïakynduh ïa U Blei ha kata ka lawbniap ha uta u lum. Ba ka sdang nangta ka jingshakri ka jong u Moses. Ba teng teng ba U Blei u khot ïa phi mynta lehse, phi wan jingïaseng, phi wan jingïaseng, wan jingïaseng, phi wan jingïaseng, ym lei lei. Wan beit. Nga kynmaw, haba nga kren ha ki por, nga kynmaw ïa uto u briew uba leit khrong ha ka temple. U shong uto khyrdop itynnad, u shong man ka sngi, ju wanrah, dano dano la shu buh uto. Da dep la miet la ïarah biang sha ïing, mynstep la wan kit biang u shong uto. Khrong beit man ka sngi. U leit temple uto, u leit temple beit hi. Khrong beit. Ha kawei ka sngi. Khrong. To u briew shu ïeng mynta. Um nud tang peit sha jrong ruh. U ïeng mynta. Wa. Khriang, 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 to ka bol trai. Pynpah. Ym don nongpynhap eh. Peit to. Arngut kine, kine, kine. Ai se. Phi ïeng mane shu peit ïa nga. Nga leh ïa to ka dur jong phi. Petros. U Ïoannis ki ong. Ka ksiar ka rupa ngim don ban ai me, hynrei ïeng jot ïa ka kyrteng Jisu. Ïeng! Kumta kumta u ïeng. Bad kumta kumta u ïoh khiah. Bad kumta kumta u mareh sha ka temple phi. Balei u ïoh khiah? Namar u wan ban shong ha ka temple man ka sngi. Te dang ka ban ong ïa phi, lada phi wan temple man ka sngi, em, ka sdang ka por em ba U Blei un ai tak ïa phi, la biang. Amen. Te dang u ju shong jaituh ha ïing. Phin ym ïoh ei. Shong la ka shong um tip, u mut dei ban shu khrong man ka sngi hangto. U shong ha khyrdop ba itynnad. Kata ka beautiful gate, ong ka ktien phareng. Pleng ka jingim jong u ka la long beautiful shisha hadien. Amen. Namar ba u khlem pep ban shong ta, u khlem mutdur kaei kaban jia, u khlem poi pyrkhat ïa kaba un ïoh khiah. Hynrei u leit ha kata ka temple man la ka sngi. Ki wan ki shakri ki jong U Blei. Mynsiem jong U Blei wan ha u. Bad ynda haba u la ïoh ïa ka jingpynkhiah, une u la compare ïa baroh pat. Baroh baroh i temple te shu ïaid. Oh. Une u leit sha temple. Wow! Wow! Yeah! Hallelujah! Woo! Baroh jai une u briew. U la ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid. U la ïoh ïa ka jingpynkhiah. Te ka daw ki briew ki la ïoh jingpynkhiah na U Trai, ki la ïoh jingktah na U Trai, kim lah phin shakri standard ïa U Blei. Ka don ka jingktah, ka don jingpynkynduh. Ngi thap kti, ngi rwai, ngi shad, ngi kmen. Namar ba balei? Ba U Trai u la pynim ïa ngi. Amen. Trai u la pynim, ba u la jied ïa ngi. Ym dei ba ngi jied ïa u, ngim poi pyrkhat, ngi khlem mutdur hi ruh. Dei ma u ba la jied ïa ngi. Dei ma u ba la thung ïa ngi. Te da haba ngi sngewthuh ïa kata ngin long kum uto u briew ba ïoh khiah. Te da haba ngi wan sha ka temple ka jong U Blei, wat ju wan da ka silent mode. Ïa Trai. Buh silent mode teng teng ym ïohsngew, te khot U Blei ruh silent mode ym ïohsngew. Kat buh hi ruh vibration ruh. Mo shu vibrate. Hallelujah. U Moses u don ha ka silent mode ha ka ri khlaw. Hynrei ynda haba u ïakynduh ïa U Trai, u ïakynduh ïa ka ding ka jong U Blei. Amen. U ïakynduh ïa ka ding, ba nga sngew ne ka ding ka dei ka ding Mynsiem Bakhuid jong U Blei. U ïakren bad U Mynsiem Bakhuid. U ïoh diang ïa ka jingpynsleh. U mih nangto. U ong ngam nang shuh ban kren. Ym dei ba u thlun na ka jingshisha, hynrei namar ba um ju mlien shuh ban kren. U thlun ban kren. Namar ban ïeng ha khmat jong u syiem dei. Ym dei ban shu ong, "Ai syiem Kynrad, nga kwah ïa kren bad phi te." Oh, ym long ban ïa kren da ka dur. Wan ïa ha khmat jong u syiem hap ïaid da ka style. Chan, chan, chan. U la klet lut kito kito. Sa ban present ïa lade kumno u la klet. Te ka daw ban ïeng. Te ka daw u ong ngam nang shuh, 40 snem nga la klet. Nga sngewthuh ïa lade ruh mynta nga kren phareng kum Moina te. Mynta da kren phareng ha, yes, oh. La klet namar balei? Bym ju mlien. Thlun shisha kein. Oh, mynduwai da phareng. Ka kyntien kam wan de. Namar balei? Bym mlien shuh. Moses um dei ba u thlun, ba u thlun, hynrei namar ba um ju mlien shuh. Hynrei haba u ïoh ïa u Mynsiem jong U Blei, u ïeng ha khmat jong u Pharaoh katno sien, hynrei u khlem thlun. Amen. Te dei nangta phi don ïa ka bor ka jong U Blei, haba U Blei u la khot ïa phi, nga ngeit haba phin shakri ïa U Blei phin ym thlun. Amen. Phim tip phi ïeng ha khmat jong no ruh, hynrei phi ïeng da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, bad phin kren da ka boldness ka jong U Blei. Amen. Namar ka gospel kam dei tang da ka ktien, hynrei ruh da ka bor ka jong U Blei. Amen. U Blei u khot Abraham, ngi i fulfillment ka jong U Blei, ka jingpyndep ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong Abraham. Ngi i u Moses, kumno ba U Blei u jied ïa u. U hap ban ïaid ka jingim ka bym tip shisha, hynrei ha kaba khatduh u Moses u la long shisha uta u riewkhraw ba khraw haduh katta katta. Ba ki Jiw ki ong beit ka niam ka jong u Moses. U Moses, ki aiñ ki jong u Moses. Mih beit Bah Mo shi Bah Mo. Ba dei nangta, phin da peit sa kawei pat de ka jingjia ha ka Baibl. U Blei u khot ïa uwei pat u briew ba uta u dei u Joseph. U khot ïa u Joseph. Kaei ba jia ïa u Joseph? Shah die ha kita ki hynmen ki jong u. U kpa u ïeit ïa u. U kpa te man ka sngi, u da ïaroh, u da leh hor hor bad u kpa u da ïeit ïa u Joseph. Hynrei ha ka por ba U Blei u khot ïa u em, u pynbitar khnang ïa uta ki hynmen, ki hynmen ruh ki da die khnang ïa u. U hap ban mih na la ka jong ka ri ban leit long mraw sha Egypt. Sha ïing jong no ym tip. Hynrei U Blei u hap ban pynïakhlad na kita ki hynmen ki jong u. U Blei u hap ban pynïakhlad na uta u kpa uba u ïeit. U hap ban pynïakhlad na kita ki bahaïing ki bahasem, hap ban pynïakhlad namar ka don ka jingkhot ka jong U Blei. U hap ban leit sha ka ri nongwei, sha kaba um tip yn jia aïu hangta ruh. Ba u leit la ka leit, u khlem thnum, u ong biang beit. Namar u la dep ïohi lypa ïa kaei kaba U Blei u la pynpaw, bad u ngeit ïa kata ka jingphohsniew, artylli ka jingphohsniew kaba u phohsniew bad u ong, nga ngeit ïa ka jingphohsniew kaba U Blei u la pyni. Ba nga kwah ban ong ïa phi, U Blei mynta, hooid, um da pyni shuh ïa ngi da ki jingphohsniew, hynrei u pyni ïa ngi da ka ktien ka jong u ïa kaei kaba u thmu na ka jingim jong phi uwei pa uwei. Amen. Te dang ngin ym dei shuh ban long ki dreamer, ban shu phohsniew beit. Hynrei ngin tip ïa ka ktien ka jong U Blei namar shisien ba ngi tip, ngi tip ïa kaei ka jingthmu ka jong U Blei ka jingim jong ngi. Amen. Ba dei hangta ba une, hooid, la pynïakhlad ïa u na ka ïing ka sem ka jong u, na kita ki hynmen ka jong u, na u kpa jong u ba u ïeit eh, na kita ka jingim kaba suk, na ka jingim kaba biang na dong sha dong, sha ri nongwei kum u mraw. Hynrei ka jingim ka jong u ka kham long bitter, ka khlem kthang, hynrei u long better pynban hangta. Amen. U shong hangta bad u trei ha ka ïing ka jong u Potiphar. Bad u shong hangta haduh ba Potiphar u i, une u khynnah smat palat une u khynnah, te une u khynnah u hok palat une u khynnah. Nga ngeit trai u test ïa ka jingim jong u. Lehse u buh pisa teng teng hangto ban peit shim ne ym shim. Hynrei u Joseph u long hok ha kito kiei kiei baroh, haduh ba u Potiphar u pynlong ïa u u manager jong ka ïing syndon jong u baroh kawei. Amen. Haduh ba ka lok jong u Potiphar ka la itynnad ïa u, i skuiñ ngai ne. Jingpynshoi ruh ka wan. Da shah jied U Blei, kynmaw ka jingpynshoi ruh ka wan. Te ka daw kin bun ruh mo, lada phi dei khynnah samla ruh, khynnah tymmen ruh, kin don ki jingpynshoi wat ha ka doh ruh. Ka jingpynshoi kan ym lait. U Joseph lei dang samla de. Khlem lait. Hynrei ainguh ba u don ïa ka mission, u don ïa ka call, u don ïa kata ka jingïohi. Ba pleng kane kam dei kata ka jingpyni ka jong U Blei. U Blei u pyni nga shawei. Te ka daw u sngewthuh ba kam dei u phet nangta. Lada kam long kumta te mano ban tip phi? Ei, madam, tang nga phi mo. Chupchap. Ym don CCTV em? Ah, biang. Mano ban ïohi? Madam. Ei, sir, ym don da. Ho, kane me, chim mo mer u jia thuh. Hynrei u tip ba U Blei u ïohi. U Blei u dei CCTV ba long 24/7, ju lip light. Me beit ka CCTV ka jong U Blei. Ba dei hangta u ong, nga hap ban kohnguh ïa kata kaba U Blei u khot ïa nga, bad nga hap ban sheptieng ïa uta uba la khot ïa nga. Ba dei hangta ka jingim ka jong u ka kulmar haten sha, oh, la ïoh jingïeit na kata ka ïing, ïoh jingïeit haduh katta katta, ka poi ka jingpynshoi. Bad lada leh ruh ym long, da ym leh ruh ym long. Ba dei hangta u ong, kaba bha ba ngan ym leh, ba dei hangta ba kane ka briew ka dom, ka shrai u, ka kynnoh, ka la, poi sha jail. Tang ba na jail pat u poi syndon long Prime Minister. Amen. Tang ba U Trai u ong, wat ha ka por kaba kut jong phi em, u ong Trai, nga ai ïa phi ka jingkyrmen bad kata ka lawei. Amen. Shisha da peit ka jingim ka jong u Joseph, ïa u ba ka la kut noh. Ngi peit ka jingim jong u Abraham, ngi peit ka jingim jong u Moses, ïa u ba kan kut noh ha kata ka ri khlaw, ïa u ba kan kut noh wat ha jail ruh. Hynrei U Blei uba ngi shakri pleng u ong, ngan ai ka jingkyrmen ha ïa kaba kut ka jong phi. Amen. Te dei nangta, u shu mih la ka mih nangta. Kaei kaba jia, ba U Trai hi u da pyni ïa kata, U Trai u da pynlong ba U Blei u pynwandur te. U Blei u ong, ngan sa leh kumne. Ngan sa pynphohsniew ïa ine i Pharaoh. Ngan pynphohsniew, ngan pynklet sha ine i Pharaoh ruh, kaei ban phohsniew. Bad ngan leh ïa kane ruh ïa kaei kaba u la phohsniew. Ba U Blei u design ïa kita kiei kiei baroh khoit ban pynjah beit thik. Khnang ba un kyntiew ïa u Joseph. Nga tip ba kane ka khlam ka wan, lane kane ka nemsniew ka wan, ym dei ba ka shu jia ryngkat, hynrei dei U Blei ba pynwan khnang ïa kata ka nemsniew, khnang ba un ïoh ban kyntiew ïa u Joseph. Amen. Te dei hangta, na ka bynta jong phi em, U Blei un leh ïa kaei kaei baroh ban kyntiew ïa phi. Amen. Te ka daw u pynphohsniew ïa i Pharaoh. Da ka kyndit, um kynmaw shuh kaei kaei. U Pharaoh u ong, te ïathuh me, phohsniew ïa u. Phohsniew phi, phohsniew ma phi, phah ïathuh ha nga. U batai. Kita ki masi, kita kiba sngaid, kiba rakhoh, u batai ïa kita ki jingphohsniew baroh khoit hangta, bad, wow, Pharaoh u ong, a la dei kata. Bad U Blei u pynjah shisha ïa kata ka nemsniew tang kawei. Namar ba u kwah ban kyntiew u Joseph. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ba phi sngew jingim jong phi ym poi sha shaei ruh em, U Blei un create ïa ka situation em ba phin poi beit shata. Amen. Te ka daw jong ni, ngam donkam, ngam don jam, nga shakri U Blei. Teng teng tang mynno jingainguh ruh teng teng ngam don. Ym lei lei. Ong Trai, nga kane dei ka ram, nga pynsah ram ïa me, nga sa siew. Ynda me la shna kam ïa nga. Mynta ngam lah ban ai, hynrei ngan sa ai ynda me la shna kam ïa nga. U Blei um dei ba ai kam, un shna kam ïa phi. Un pynmih ïa ka kam. Kan poi, U Blei u lah ban leh ïa kata. Amen. Ka sorkar ka lah ban shna ka post kaba long special tang na ka bynta jong phi. Nga ngeit kan long kumta. Phin da peit ka jingim kaba bun ha ka Baibl. Phin da peit sa ka jingim ka jong u David de. U David u dei khynnah rit, u dei nongap ïa kita ki langbrot, kita ki lum. U don kita ki men ki jong u kiba jeng, kiba itynnad shisha, kiba bhabriew, kiba long handsome, kiba ani ka dur ka rynïeng rynïot ka jong ki kaba da itynnad ba ki dei ki shipai ruh. I David i long i khynnah rit ha khmat jong ki. Hynrei U Blei u jied ïa u David ban long aïu nyngkong, ban long tang i nongap langbrot sha lum. Khlem jied ïa u David ban long shipai. Te dei tang haba U Blei u jied ïa u David, u jied ïa u David ban long tang uta uba ap ïa ki langbrot bym i donkam, bym i ler kam hangno hangno ruh. Ba u pynïakhlad ïa ki baroh khoit, kita ki men jong u, em, Eliab, Abinadab, u Shammah, kita kiwei baroh ki dei ki general, ki dei ki shipai kiba khraw ha ka hima Israel. Ngam dei David te em. U Blei pynïakhlad ïa u David na kita ki hynmen jong u. Balei? Namar u don la ka jong ka post kaba un ai ïa u David. Ym dei tang ban shu long shipai. Hynrei ban pynlong syiem sha ïa u. Ïaroh ïa U Trai. Lada u shu dei ban shipai bad ki em, nga tharai u David ruh em, oh, un da pyrkhat phi. Ba dei tang ong ïa phi, kam da dei eh kata ka expertise kaba u da ïoh jinghikai u David. Hynrei namar u la don lypa bad U Blei, ba U Blei u hikai ïa u. Lada u David u don beit bad ki shipai em, tharai u la hikai ïa u kumno ban bat sum, kumno ban phong katu ki armor ki jong u, ban ïaid kumno, ban kren kumno. Ba u shu long beit tang u shipai. Hynrei u don sha lum. U Blei ong me kawang da katu ka jri jong me me. Wan tu ka sing, kum shipai da tharai la Blei, oi, da position. Ma de kum ïaleh karate, hap ïeng position. Oi. David tam bna position kai. Shem me tu ka jri kawang, wiu. Talam David tu, itu sing ri kelan, tu dingim ri kelan. Ba dei nangta ong kane dei ka experience jong nga. Haduh wan Goliath ai kachu hi ka style. Te dei ta ba dei namar kata ba la pynlong syiem ïa u David. U bym long ei ei. Ban kwah ban ong ïa phi, haba shakri U Blei kin wan shibun ki jingeh. Hynrei kita ki jingeh em, kan pynlong ïa phi ban tough ban shakri U Blei. Amen. Te lada U Blei u jied ïa phi, wat ong, ka jingim nga ka biang kaba best. Em, em, ba jied U Blei best. Ïaroh ïa U Trai. Tang ba ki jingeh ruh kin wan ban train ïa phi ba phin long equip na ka bynta ka jingshakri. Amen. Namar ba phi shakri sha ïa U Blei, phin ym dei ban shakri ïa kaba kynja doh, hynrei phin ïoh ïa ka bor ka jong U Mynsiem jong U Blei. Phin kynmaw ïa kane kawei ba ha ka Testament kaba thymmai ruh ba U Jisu u jied ïa u Petros. U jied ruh ym dei ha ka por kaba i Petros i duk. Ka dei ha ka por ba i Petros em i la dap ka lieng da ki dohkha. U la dei ban bynnud ha ka jingshisha. Ani, Jisu ong, Petros, bud na me. Hi, peit dohkha. La dap shi lieng te Trai. Khot ïa nga. Hynrei em, U Trai u ong, nga kyrkhu ïa me, mih noh, la biang. Ïeh noh ïa tu ka lieng, nga pynïakhlad ïa me naduh mynta ka sngi ba men ym long shuh nongtong dohkha. Hynrei men long u nongtong briew. Te dei ta haba U Trai u khot ïa ngi, kynmaw ïa kane kawei, u la khot ïa ngi ba ngin long kiba pynïakhlad ïa lade na kane ka pyrthei. Amen. U pynïakhlad ïa ngi. Te lada kaei kaei ba jia ka jingim jong phi, u pynïakhlad khnang ba u lah ban leh kaei kaei ba phin long kita kiba seisoh ka jingim ka jong phi. Bad phin long ruh kiei kiba seisoh, ba ki soh jong phi ym dei kiba shu soh, hynrei kin long kiba ïaineh. Amen. Ba nga sngew U Trai u ïeit ha ïa phi. Ba nga sngew ba mynta don pdeng jong phi, phi la shakri bad U Trai, phim tip kumno ka jingim jong phi kan long, nga kwah ban ong ïa phi kan long beit. Amen. Bad kut da jingim jong phi. Da phi peit film, phi kwah ban peit noh da kut beit, haba last beit ending beit. Phi sngewtynnat ïa peit ïaid tu tai, ka long tu ka ïaid mos. Teng teng ka don ba hap ïam, teng teng ha phuh sam rkhe. Bad ha ka jingim ka jong u briew ruh em ka long kumta ba U Trai u pynïaid ïa u briew lem bad kata. Te kaba kut hi, always, lada ka dei beit ba U Trai u la jied, ka jingim ka jong u briew ka long beit happy ending. Amen. Bad kynmaw ïa kane kawei, kumba U Blei u la kyrkhu ïa Abraham, un kyrkhu ïa jingim jong phi. Amen. Kumba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong u Moses, un kyrkhu ruh ïa phi. Kumba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim ka Joseph, un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi ruh. Kumba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong u David ban pynlong syiem, u la khot ïa phi ruh ban long kiei? Ki syiem bad ki lyngdoh ha U Trai. Amen. Te dei hangta wat ju duh mynsiem ma phi shakri ïa U Blei. Wat ju duh mynsiem. La khot ïa phi ban pynïakhlad ïa phi na kane ka pyrthei. Phim lah ban ïasoh ïalade bad ka pyrthei. Phim lah ban pynïasoh ïalade. Shisien ba U Blei u khot, u pynïakhlad ïa phi na kane ka pyrthei. Namar u ong ïa kata, u ong, nga la khot ïa phi namar phim dei jong kane ka pyrthei. Ba lada phim dei jong ka pyrthei, ka pyrthei kan leh aïu ïa phi? Kan shun ïa phi. Te dei hangta u pynïakhlad na kmie kpa, na i ba ïeit ba thoiñ, na ki hynmen ki para, u pynïakhlad U Blei. Te dei hangta u ong ba phi hap ban bah ïa kata ka jingim, ba bah ïa kata ka diengphna man la ka sngi. Ka jingim kam dei kaba suk ban bah diengphna. Ka jingim jong ka jingïap ïa kaba U Khrist u ïoh ban im hapoh jong phi. Te ka dei kata, nga ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit ba U Trai un pynsleh ïa phi. Nga ngeit ba U Trai un pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Te da wat ong ba tip U Blei u la jied, ym pat jied ïa nga, tip nga ngan long kumno, te nga kwah ban ong ïa phi, kaei kaba U Blei u la plan ta jong phi ka dei beit kaba bha. Amen. Phi don jingeh phi shakri U Blei. Kano na pdeng phi shem jingeh phi shakri U Blei? Ba kynduh jingeh beit. Ha ïing ha sem, kane la leh ruh hok ha mynta. Na ha jingtrei ni kane te shu Jisu Jisu beit. Ni shu sma Jisu beit, ni shu sma haleluya beit. Sa kren em, ym lei lei. Mat ong. Ym lei lei. Namar la khot ïa ngi ba ngin long kita kiba la pynïakhlad ïa lade na ka pyrthei. Amen. Haleluya. Ngin ïa rwai kane ka jingrwai, When I Lose Myself in Your Presence. When I lose myself in your presence. When I lose myself in your praise. When I lose myself in you, I'm found again. When I lose myself in your presence, when I lose myself in your praise, when I lose myself in you, I'm found again. When I lose myself in your presence, when I lose myself in your praise, when I lose myself in you, I'm found again. Trai, pynkynmaw kane ka por ruh ïa u Elisha. Haba U Blei u khot ïa u Elisha, u Elijah u la bret ïa kata ka brandi ka jong u ha u Elisha. Bad u Elisha ha kata ka sngi u da pynïap noh ïa kita ki shijur, kita ki masi ki jong u ban bud ïa u Elijah. Um tip ïa kaei kaba un leh. Ka kam kaba un leh ka long tang ban sait kti, ban theh um ïa ka kti ka jong u Elijah. Bad ki scholar ki ong haduh kumba 6 snem ka kam ka jong u Elisha ka dei tang ban shu theh um ïa ki kti ka jong u Elijah. Ka kam kaba ym i poi shaei shaei ruh. Ka kam kaba ym i long ei ei ruh. Hynrei u la ïaineh ba u shakri jong U Blei. Namar u la sngewthuh ïa ka calling ka jong u, ba U Blei u la khot. Bad dei hangta ba u Elijah sa shisien u bret ïa ka brandi ka jong u. La rong ïa u da kata ka kali ding sha bneng ba la pynhap ïa kata ka brandi ha u Elisha. Ba u Elisha u la pdiang ïa kata ka jingpynsleh kaba arshah. Bad u la leh ruh kham bun ki kam bah ban ïa kaba u Elijah u la leh. La fulfill ïa ka mission bad ïa kata ka calling ka jong u Elisha ha ka jingim ka jong u. Nga sngew don napdeng jong phi ruh phi long u Elisha, phi la ïeh ïa kiei kiei baroh, phi la pynïakhlad ïa lade na kiei kiei baroh, hynrei phi sngew ba ka jingim ka jong phi phim sngew poi shaei shaei ruh. Nga kwah ban ong ïa phi, ka por kan sa poi ïa kaba U Blei un pynsleh arshah ïa phi. Amen. Ba kynmaw ïa kane kawei, ba U Blei um shym la bakla haba u la jied ïa phi. U Blei um shym la bakla haba u la jied ïa phi. Phi dei ki briew kiba dei eh ïa kaba U Trai u la jied. Amen. U la jied ïa phi na bynta ka calling kaba khraw palat. U la jied ïa phi ha ka por kaba kum kane, haba ki briew ki thrang palat ïa ka gospel. U Blei u la jied ïa phi ha ka por kaba kum kane, namar ba ki briew ki thrang palat ïa ka jingshisha bad ïa ka jingïeit. Mano ba lah ban ai jingïeit? Ki dei tang kita kiba la mad ïa uta uba long ka jingïeit, uba long U Blei. U Blei u la jied ïa phi ha ka por kaba kum kane, ïa kaba un ïoh pyndonkam ïa phi. Te dei ta wat nym lehraiñ ïa kaei kaba phi la ïoh. Wat nym lehraiñ ïa kaei kaba phi la tip. Phla, ïathuh, kren, duwai, long jingkyrkhu. U Blei u la phah ïa phi. Kumba U Jisu u phah ïa ki 70 ngut, u ong khie leit, pynkhiah ïa kiba pang, beh ïa ki ksuid, kiba ïap pynim. U Trai u phah ïa ngi ruh. Namar u ong nga, nga la jied ïa phi, phi phim shym la jied ïa nga. Bad shisien ba nga jied ngan pynkup bor ma nga ïa phi. Shisien ba nga la jied ngan pynsleh ma nga ïa phi. Ngan la thung ma nga ïa phi, phin long kiba ïai leit, ym dei kiba sah hajuh, phin ïai leit. Phin long kiba seisoh. Nga sngew U Trai u ong ngan pyndonkam ïa phi. U la jied ïa phi ha ka por kaba kum kane, ba ka Shillong ka donkam ïa U Jisu. Kane ka nongbah ka jong ngi, kane ka jylla ka jong ngi ka donkam shisha ïa U Jisu. Haleluya. Haleluya, u la jied ïa phi ba un pynsleh ïa phi, un ïalam ïa phi, un pyndonkam ïa phi. Haleluya. Wat nym artatien ïa kaei kaba phi long, namar U Blei u don hapoh jong phi. Shu pynkohnguh ïa kaei kaba U Trai u ong ïa phi. Shu leh ïa kata. Phin ïohi ka bor kan manifest, ka bor ka jong U Blei lyngba jong phi. Kohnguh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Haleluya.